Kaburam bat kajingero shau Blei ubari hok banyo kaburam baro. Hagri kesingi liban pusan ne kektien ke John Blei. Ban ganyo pulien ke gospel ke John Marcus kalenong ke bekatsan. Kerkot ke balai punyo bat ke balai pupra. Habau Jisu la penmi no te kektien bejam. Ula aino ye ke mensim. Te ke jingka ke John ke temple ke lekat arliang. Naru jrong hadu tebian. Ke Bible ke itu sepangkawene ke jingja ke bepela haga por bau Jisu Kristus ya balor jong ke deng pena. Haga kilemat bau Jisu Kristus IT ke mensim halor jong ke deng pena. Ke perda bat ke jingka haga temple ke lekat arliang nadu najrong hadu hatibian. Henry kani kam day tang ke jingja ke bajaring kat. Kadon ke kubor ke bakrau. Ke bangidon kam ban sngothu balai bagani ke ja. Haga por bu Jisu Christ. Upendap ya ke jingkinya naga bentagi pop halojong ke ding pena. Haga temple bat haga tabernacle. Kadon ke jaka ke bakhoj bat ke bakhoj tam. Badi kini ki artli ki jaka la penyaklat daga perda ke berben. Bat kini ke perda kala penyaklat bat dan manu bala ban rung syaga jaka ke bakhoj tam. Hinre day tang urang ba aling do kataru shisien shisnam. Kadaw ba dan bala ban rung syaga ni jaka ke bakhoj tam kadai na kadaw ba ublei ujuan pau haga daga jaka. Baru Blei ulong ubakhoj. Ubriu na marka pop unumla da leleru bandrung syaga jaka kaba Blei udan na maru Blei ulong ubakhoj. Dene taka daw la penyaklat yang ni jaka kaba khoj na kaba khoj tam. Di Henry ye aingo yu Blei haka porbo Jisu Kristus ya palo gedeng pena. Kani kejing penyaklat kala kutno namar kani ke perda ke lekat arliang nadu jrong hadu tebian nong ke Bible. Kaba pinken mawengi bat kebayathu hangi ba lingba uji sukres minta la penyesuk yengi badu Blei bat minta ngi la ban rung syaga jingiadei kaba jan badu Blei ubakhoj lingba ke snam ke jong Kris. Da shisha ngi aingo yu Blei baga ktienu Blei ke yathu bangila ban rung daga jing slur omshu daga jing syaptieng mahaga jutang ke berim ke jing syaptieng ke don ban lech jan jong Blei nama ki briu kila ban yap haba ki yeng bat ki don haga jaka ke bau Blei pen pau ke jing khoj ke jong Henry minta haga jutang ke batemai kata ke jing syaptieng ke ledu no namar bau Jisu Kris ula penmi ye ke snam ke bakhoj balai bau Jisu Kris yap halo jong ke ding pena. Kin ma baga jingyap hi ka de naga daw jong pop ka Bible ko ang ka bainong jong pop ka long ka jingyap. Hireu Jisu Kris uyap na marbo ket ye ka pop ka jong abat jong pi halade. Ban na marbo Jisu Kris ula ket ye ki pop ka jong abat jong pi. Ngidon kam ban shim ye ka snam ka jong Jisu da ka jingat. Bat ban pen khoj ye lade leng baga snam ka jong Jisu Kris. Bat ban penkentang ru yelade bat hadien jong kata ngira ban rung daga jing slur sya ka jingiadei ke ba em badu Blei bakhoj ka jingiadei ke ba em badu Blei ke long ke ba don kam hadu kata namar bau Blei ula thau yu briu nadu ke ba ningkong ha ka jingi sriem badu khnang bangin don ke jingiadei badu banganget skem ba lengba ka ni ke jingiadei ke ba em ke bangila ban yo badu Blei onang yai pen keladur ke jingem ke jingi haga ba Blei un pensat bor ke jing em ke jingi ya ke bangin la pan phalang ya ke jing shai ke jingu shakan ke perthai ke badum lingba ke jingiadei ke ba em badu ti hakni ke sngi ke ba menta lese fila ban sngo halade komnongan don ke jingiadei badu Blei komnongan ye kren badu Blei na mangalong briu bupap ken ba ba snam ke jong Jisu Kris ke don ke bor ban pen khoj je pi khnang ya ke ba finla ban yo pat ya ke ni ke ba briu la du kata galong ke jingiadei ke ba em badu Blei. Shim ye ke kabu leng ba ke ke bu Kris la pendap lo jong ke ding pena. Wanu pelen ke ni ke jing ai wanu pelen ke ni ke jing ai
ka jing ai jong ka jing siu spa ka ba kodor na ki ba kodor tam ka ba Jesus Christ la ai shangi ki brio leng ba ka jing shayap ka jing Lord jong ka ding pna kum ta ni ka sngi nga kentu par nga penslor ye pi we kan tup yang ngaru bakran pangandon ka jing slog ka ba jan baru Blei kat kani ka ba Jesus Christ la play ka lat ka lenti ngin don ka jingiadei ka ba jan baru Blei kani ka perda jong ka jing penya klat kala do no menta om tang bala penya sugingi baru Blei mentang ila bandon ka jingiadei baru Blei kat kata ka jingkir ku nginam la asyo ban yenu jor bat ka ege ka jingkir ku hani ka pertai te denak ta daw tungin don ya ka por ban duai in don ya ka por ban aingo in don ya ka por ban slok new Blei uba angnot ban don ka jingiadei ban nga bat pi ka kwa finte ba Blei u angnot ban don ka jing slok bat u denak ta daw u yai up lano ngin wan shajan jong lano ngin ye kren bat u lano ngin ye slok bat u lano ngin mani u lano ngin khat ker padi ke kerteng ke jong Blei u ang la fin wat yang ngar ka donot baro fin sham bala fi khat ker pad yang ngan snow fi penret yang hanga anai pi ke jingai it ka daw ni ke sngi wa menta tungin sham ni ke jingker ku ngin no plan ka ma Blei la kerku ngi shikade wat hadin ma Blei la hap shika pop wat hadin ka jing tlot ka jong abat jong pi penban Blei ba khrau plat ka jing isnai ba ka jing ai ba Blei ka lat ngi le ba Jesus Christ ka ne ka perda jong ka jing penya klat kalakat arliang tungan ni rung shika jing dai ka ba jan baru Blei ha ka ni ka sngi Blei ka jing suk nor gat ber pi ni ka sngi baru ka we wanom klat Blei e de pi kumba pilong Amen.